Lumayan. Wan baro ko hanme ko para. Wan yaro ching is nay ba ching ha. Ka ching it klem ching sam klem ching good. Chong utrai ubong chukun. Why I can ud ya utra Penakamba bangang lekem wai Nasudaya Maryam umudun Sgi usai kapertei yaki klur Wan baro ko henmen ko para. Wan yaro ching is nay ba ching pa. Ka ching it klem jing stam klem jing kut. Chong utrai ubom chukun. Lakak tin baru trai si juno Ule hog yu badu pasitom Yu batgan u aibam u aisa Yu bari u batlor u yada Wan baro ko henmen ko para. Wan yaro ching is nay ba ching pa. Ka ching it klem ching sang klem ching kut. Chong utrai ubom chukun. Te utrai la ching le in Yu mana u koi di u nong wei U nong da chakari badulok Yu kun swed yu basa le bom ho Wan baro ko henme ko para. Wan yaro ching is nay ba ching pa. Ka ching it klem jing sam klem jing good. Chong utrai ubom chukun. Haga kertenguk pa badu kun badu men sim bakuin kajing ayai jung utrai jung ayu Jesus Christ bar kajing it jung blai lem bar kajing es log jung men sim bakuin ken don ring card bad pi baron ko men kapara bayin hav Jesus Christ haga nege singi utrai basan jung nege por ayom len da kajing it ke bakrang gelaban hakmar gaduan jung utrai ban shimida haga nege mas bakuin kat bangil ban hakmar Jesus ban shimida haga nege mas bakuin daga chingeri ka bakarao tungan ai tia bahora ke jing tumo jungi hak madu jisum tungan kan mau yaki inga samjungi ar tungan duai naka benda ki kimi ki pa jungi naka benda ki man ki para jungi ki parlo ki para mara jungi baharo hak ne ke por tungan duai kerpang naka benda bahora ki bapang ki basitom kam kerpang ke tubana chimbenda ke ne ke mas bakhuin naka hospital naka inga samjungi namar ki pang ki sitom tungan ai tia ki bahora benda hak madu jisu bar tungan duai naka benda jungi ibai peibai ai bawa jisun kthaya ke kana baki neo kloi ka jing khor jing kiam met barmen sim kum jura ke por tungen duai na ka benda baro ke nong pop bakin khla ka bamot bakin man phai sha utrai
Tungin doa nak benda yalade roh hakane kerleman. Di barang gidang pen kre yalade nak benda gas ngi borom paska. Tungin kintai dia barok ki pop jongi. Tungin ai dia barok ki pop jongi akmar Jesu. Ba tungin pen kre yalade nak benda gas ngi borom paska. Dak donot ke bakuin. But mindakat banginang IT barok ini kicing temo jongi akmar utrai. Dab dak jing sungo siga bakrau. Tungin ai tiru ya barok ki pop jongi minda. Namar man lakas ngi lang baki pop ngi pen sungo si au blay. Ngi pen mong ngi donot jongo blay. Lang baki pop hakene ke por tongin kuslai tongin smosi na dokumen sim na kemenda bara ki pop par tongin kerpadi au Jesu mendam ban map yangi ban side khude ke donor jongi ban pin khude ke donor jongi takas nam jongo kramagala ban simenda hakene ke mas bakhuit daga donor ka bakhuit Enda ngilad ai ti baro ki pop jongi akmar Jesu menda dab daga jing smosi ke bakrau tongin duwai lang nga pla au play badan bor baro pan happy ko man ben ko param bangalele pop shibun em daga jing perkan daga tin daga kam daga jing leklet daga jing le pala jonga daga jing le pala jonga daga jing le pala bakrau e jonga namar katha nga karpadi kamari bakoin kabaya isa ka thei sotim yaki angel bargere koin Badia pi ko hon men ko param baduai na gaben ta jangam ai ublai jongi ublai badan bor baro unis ne yangi bad endala map yak hip hop jongi unialam yangi shaka jingim bam chukut amen traiken rat ko blai is ne yangi traiken rat ko blai is ne tong inya duai ngi krpad ya me kutrai ko blai jongi to ai bada ka jinya rab jome en shem yangi bangi iai shithem dakata ka juga jingit dakaba ukon jome namar ba uid ya ka perthei wala it ya lade shaka jinya da utrai jongi Jesus Christ ukon jome oba im bad sen sharangad bad me haga jinya long khabai jongamen sim ba khoid ublai junom la junom Kajing puli naga kitab Ezekiel no itu lupa. Utrai ublai uang kumni. Hakami ngan kali kijun tap jong pi. Pengan sa saya pi naga jung tap jong pi kupat jonga. Pengan sa yalam biang ya pi syak kari Israel. Papen setip pengalong utrai. Endang kali kijun tap jong pi. Pat saya pi naga jung tap jong pi kupat jonga. Ngan sabu ya mensim jonga hapi. Papen sa im. Pat ngan sabu ya pi hakari jong pi hi. Hangta pinsate banga utrai ngalakeren pat ngale ya ka uang utrai kaktin jong utrai nakasam shispa laipau kanambar praspa sabsan men sim jong aker men utrai Bisne
Jumple nak sitiu Paulus ko cek Kristen harum. Lenong pra dekat pra dekat ar. Ko para gitu kibalong hakado kimla ban pin sopai au play. Hanrei mapi pimlong hakado pilong hau mensem. Ladau mensem play usong sisa pi. Jar ubam don yau mensem jong kres. Day ujong Hanrei ladau kres udon hapi Wadlak kimet jong pi Kilayap Nakadau jong kapop Kimsim jong pi Kiim nakadau jong kahok Lada minsim jong uta uba Lapin mipat yau jisu Nakajingyap Usong usya api Uta uba lapin mipat Yau jisu nakajingyap penim yakimet pan yap jong piru daum sim jong u pasong u basa happy tin jong trai Snow Hayeng Ya royu trai U Christ Jesu Yang jod pan snap ka gospel Ngalong kecimi pat berkecing im buong utrai jaru bangai hanga unom yap lanu lanuru kaburam kecing yaro yami kukris Ya royu trai U Christ Jesu Yen jod pas ngap ka gospel jong Utrai undon ringkat bat pi Rengkat bat piru Kajing pule na ka gospel bakoy dekat kum o Yohanes Hakata kapor ki para kintai jungu Lazarus kila pak tin sha ujisu ki on kotrai uta ubame id upang haba ujisu le yos ngo ye kata ula on kana ke jing pang kan ompoi sha ke jingyap kadai na kabenda ke borom jungu blei bakumda ye ukun ublei en sepindon borom daka ujisu ula id ia kamartha but ia kapara jongkam but ia Lazarus Henry haba ule iyo kubor ba upang ule nang sa ars ngi hagata ga jaka kaba udon hari ni kata ule ong halaki senran ia late biang sha Judea haba ujisu ule poi ule shemba ia Lazarus la tep la saus ngi
haba kamarta kalayaus ngoba ujisu ulawan kalami ban late shaw ya u kadba kamaria pat kalasa hapo ying kamarta kala ong ha ujisu kotrai lada medon hangne uhen men janga un dalayap henry wat mendanga tip bakat kaba may pan na ublay un ay hame ujisu ula ong haka uhen men jongpi un samipat kamarta kala ong ha nga tip ba un samipat haga jingmi pat kaba hakas ngi kadu ujisu ula ong haka nga longa jingmi pat barka jingim jaru bangait hanga watla uyap penban un sa im bar uta uba im bar bangait hanga unomiap lano ru pinget yakane kala ong ha hoit kutrai nga ngait bamelong ukris ukon jong ublay uta ubawan shakaprathai ujisu ula ut nadu kadonot bat ula sngokuslai bat ula ong hae pilatep ya kila ong ha kotrai ale one pet ujisu ula iam kumda ki ju kila ong ha pet katno ula idia henry donro kibala ong ma ubala pin pet yaki command jong umatla hato umla banle ba unay ubriyo unamiap nang ta uji suda kaba ut pangnut sashisin ulalait sa jintep kalalong kakrem balaset da umaw kang ujisu ula ong wengno ya umaw kamarta kapara jong uta ubalayap kala ong ha ujisu kotrai kata te kan yuthong shibon namat ula yap la sausngi ujisu ula ong haka hatongam shim ong hapi bat lada pingait pin sa yoi ya kaborom ublay kumta kilabeng no ya umaw te ujisu ula kmed ya la kikmat bat ula ong kopa nga aingu yame bamalas shashkor yanga ngatip bamay shashkor yanga barabor henry ngalakran kumne nakabenta kibriyu kibadon hangne bakindup ngeit bamela pha yanga enda ula ong yakane ula kot dakasur bajam ko Lazarus tomino uta ubayap ulami yakikti barkik chad jongo las pain dak kajain bad yakakmat jongo lasop dak kajain ujisu ula ong haki loit no ya bad plight un late namar katam bor nakiju kibalawan bad kamaria bad kibala yoi yakaba ujisu ulale kilangait hau ka gospel jong utrai Kohoman ko para bayir how Jesus Christ. Aga gospel minda gasni gospel jungo Yohanes kalna gabakat way ngeleos ngau kawe ke khana kabas ko tanad hadu kata kata ngeos ngau ujisu ula pinmi pad ya Lazarus ujisu ula pinmi pad ya Lazarus. Aga gospel ngeleos ngau aga to kapor ki para kintei jungo Lazarus kila pak ten sha ujisu bar kila ongkomnom kotrai utta ubame eat upang nang naga gospel ngis ngotu ngitip ujisu ula eat hadu kata kata ya Lazarus bad kamarta bad kamaria ujisu ula eat yaki bad kilawan bad kila ong ya ujisu kotrai utta uba me eat upang henry haba kila ong kumne ujisu le kumno hato ujisu le late shisandon hakai jongo Lazarus ban pin code ya balai ujisu kalam le shisandon bad pin code ya Lazarus hakapor upang namara ka gospel ngeleos ngo ujisu ula eat ya Lazarus bar kamarta bar kamaria henry what da kila ong Lazarus upang kotrai one pin code ya hato ujisu le late name shisandon
uji su kelam late abau uji su leos ngo ya kata ula ong kumno kane ke jing pang kanom poi saka jingyap kadai nakabenta ke borom jengo blei bakumta ye ukun ublei en sapindon borom dakam uji su ong langba kane ke jing pang jengo Lazarus ublei ukoban peni ya ke borom jengo langba kane ke jing pang jengo Lazarus ublei ukoban peni ya ke borom jengo blei baru boleh ukuman le uwe kawai ke kambala bakarau kerana bon kibriu kin ngeit bon kibriu kin wan pai sha uble da ke jingeit ke bakarau dena kata kadau ujis ula sangai ujis ula up komen ke para bayin hau Jesus Christ bon sin ha ke jingim jingi ngi yos ngo haba kibriu ki yo jingpang jingsitom bon sin ngi prakat uble ula pensitom yanga uble ula tim yanga dena kata kadau ngayo pang kumne Berbun sen kibring iyo sen kibring ong kumno nga iyo jingpang kumne namar ublei ula penshitom yang ublei ulesh liang. Hoi teng iyo jingpang jingshitom haga jingim jingi radang ngi im haga pop radang im sumar yelade ngi iyo jingpang jingshitom. Baro ke jingpang jingshitom bang iyo haga jingim jingi omde namar ka pop. Haga por jung jisu kibring kilangait ba kiyo jingpang jingshitom namar ka pop rada oi brio jingpang jingshitom ki ong namar ka pop jumpi namar pila bakla namar pidang im ha ka pop dena kata kadau pio jingpang jingshitom hoi teng ngiyo jingpang jingshitom namar ka pop kum ganuksa ngan ong yepi rada ki brio ki dikiat barabor kito ke badi kian kito ke badi drug kito ke ba di duma kito ke ba im kumne hari kato karne por kin seyo jingpang cancer ebun jet ki jingpang liver cirrhosis kum kane ke jet jingpang ki brekinio bale namar kim pat sumar ya kamet lajong kim ju sumar yelade ki dikiat di duma di drug ada ki im kumne pat hoit kinio jingpang ishutum katoga jingpang dei namar kapop katoga jingpang kade namar kapop hari ngeleyo katoga jingpang hatong elane man ong ublei id yanga ublei ulat tim yanga ublei ulat pendram yanga hatong elane man ong em katoga jingpang ilayom namar ilayim kabage jingam kabasnyo hadde kata namar ngiklam sumar yelade henry teng kibrikiyo jingpang jingshitom bale namar ublei ukwa langba katoga jingpang langba katoga jingshitom ublei ukwa ban peni ya ka borom jingu kita gora gospel mindang leos ngo haba ki kibrikilawan bar kila ong ya ujisu u paralog jome upang subawan uong kumnom kane ka jingpang kanam poisha ka jingyap kadai nakabenta ka borom jango blei Lazarus upang kumne minda ban kadai nakabenta ka borom jango blei ublei ukwaban pini ya ka borom jango but bakumda ya ukun ublei en sapindon borom daka aka gospel jango Yohanes kalong ka bakandai kadakor baningkong terterro habangi pule ngi yui ngiosko kisenran bar kibrio kilawan sha ujisu bar kilia ujisu sapang ubai ubri uba ka matla kila ong ya ujisu balai une ubrio lakha matla de namar ka pop jongu ne namar ka pop jong ki kime ke pa kila kilia ujisu bar ujisu la phai kin kumno ujisu la jubab kuno une ubrio lakha matla omde namar une ubrio la le pop la ne ki kime ke pa jongu la le pop lakha matla ya u ban pini ya ka borom jongu blei ban pini ya ke borom jongo blei bat habangi pule susu ngi yosngo ngi yoi harin anda uji sula long kata uji sula pen kodia u bat habaki ber kile yoi ba utu matla ula yoi biang bun ngot ki ber kile stang ban ngeit kitu ke bala artatin how blei kitu ke bom ngeit how blei kile stang ban ngeit how blei te teng ngi yo jingpang jingsitom haga jingem jongi balai namar ublei ukwa ban pini ya kabor jongo baleng ba katoga jingpang jingsitom ngi ibai pibai ngin ngeit mo habangi peit saudom jingur ngi yosngo ngi yoi sapang kibure ki bapang ki basitom kato katne por ki yo jingpang jingsitom enda kile yo katoga jingpang jingsitom kile late shaing mene bar kile stang ban duai ki breu ki yo jingpang jingsitom pun jeng jingpang enda kile yo jingpang ki lekumno kila mare hakamat ublei kila mare shaka ingmene bar kila dem kosiu hakmad ublei bar kila stang ban duai daga jinget ka bakrau kila stang ban karpadi uji suban pin code yaki enda kila stang ban duai daga jinget ka bakrau enda kila stang ban duai daki ummat daga jinget ka bakrau enda kila stang ban duai ngiyos ngo
kileo jing kol jing kia barki ban pai barki ong ngalalit ban duai ngala aitia ga jing pang jang hakamat ublei laki umar ngala duai hedang ngala duai ublei la thayanga lade bon ki barki ong ngala endang ngala yopang ngala let siminda ga retreat ngala strong retreat bar ngala stang ban duai ngala duai ban ujisu ula thayanga ujisu la thayanga ban ngiyos ngobon ki barki e bot ki barki ong testimony mo ngiyong ki ong kumno ngala duai bar ujisu ula thayanga dena ketugala khomon ko para ujisu ula ong minda ka sikiro ka gospel ujisu ong kana ke jingpang kanam poi sha ke jingyap kadai na ka benta ka borom jong oblei lengba kana ke jingpang ublei ukhoban pini ya ka borom but anda habangi pule susu ngiyos ngom harin kileyos ngoba ula soros ulayap ujisu ong le mindangin le enda ulatip ba ula soros ulayap latip ya uru minda ujisu ong yangin minda ngin le no but namar ujisu umud ban le khabe khambla ba khrau ba lengba ka to khambla ba khrau ujisu ukuban peni ya ka borom jong ble but bon ki brekin ngeit ha uble but ujisu la le but enda ujisu lawan ngeleos ngom kamarta enda ka marta kala yos ngom ba ujisu wan kalami ban le shawya u but kamarta kala ong kumno ya ujisu kotrai lada meladon hangne uhinman janga unom dalayap kotrai lada mela don hangne ukhenman janga unom dalayap Henry wat menta ngatip bakat kaba mai pan na ublei un ai hame komon ko para bayin haw Jesus Christ hangne ngiyos ngo ngiyoi ka jinget ka bakrau janga martha hangne ngiyoi ka jinget ka bakrau janga martha kal ong kumno yaw Jesus kotrai ka ong kumno Henry wat menta ngatip bakat kaba mai pan na ublei unsa ai hame kat ka ba mai pan na ublei unsa ai mintaru hoit uhenman janga layap latep Henry lada mai pan na ublei ublei unsa ai kajinget ka ba kharau janga marta wadada uhenman layap bru u kamarta kaladon ka to kajinget ka ba kharau ha ublei kamarta kaladon ka to kajinget ka ba kharau ha jisu hatong idonem kum kato ke jingit ka bakarau kumun ko para pait uhenman jonga layap ladap tep Henry haba uji sulawan ka ong kumno Henry wat menta ngatip kat ka ba mai pan ublei unsa ublei un ai hame kabmut kamarta kadang ong ya uji su mindaru pinon ka bor ban pinmi part ya uhenman jonga ngangeit kotrai ngangeit jisu ba meron ka bor namar bale melong umesaya melongu khunu blei melongu nong penim joga berthei bar ngeit ba mindaru kat ka ba me pan na ublei unsa ai kato gade ke jingit ka bakrau bang i baro ngide mandon ha ke jingim jongi kum kamartha kala ngeit hau jisu hatto ngiru ngidondem kato ke jingit ka bakrau hatto ngeit hau jisu hapna ke jingpang jing shitom jongi habang iyo ma shibon ke jinge bar ke jinjra ke jingem jongi hatto ngeit kem hau jisu bon ngod hapren jongi ngi kloi ban du jingerman ha ka jingem jongi ladangi yo pang yo shitom habang yo ma shibon ke jinge ha ka jingi jongi ngi lakumno istang ban du jingerman bon sina ka jingem jongi barteng teng yo sngo ngi yoi ki bru ki du jingeit bar ki sange ban leit duai ki sange ban leit sha ingmene ba duai kim ju duai Henry lengba gospel min dagas ngi uji sunah hikayang ibai pe ibai ngide ban ngeit skem ha ublei ngide ban ngeit skem ha uji sum kumba kamartha kalangeit kumba kamartha kalalet hoir kamartha kalalet kamartha kalam ngeit hau jisum Henry abangi pule shushu ngiyos ngom enda ujis uil ula yoi katoka jinget ka bakrau janga martha ujis ula leit shak katoka jingtep malu ujis ula ong gula kili ha ei pelatep ya u barkila ong ha u kotrai alai wan pet ujis ula yam uji sula yam bar uji sula ong kumnom wengno ya umau uji sula ong ya ki wengno ya umau Henry haba uji sula ong wengno ya umau kumno kamarta kala ong kamarta kapara jonguta ubalayap kala ong haum kotrai katta tekan iutung shibon namar ulla yap la sausngi binengeleos ngu kamarta kala ong kumno kotrai rame pan na ublei unsa ai kangait si por kalangait Henry haba uji sol ong ya ka rada pingait
weng no katoka mau haba uji sul ong yaki ban weng yaka mau kala stang ban artatin kalau kumnom putrai kata te kan yuthong shibon kan sasma pasniu namar balai namar la yap namar ula yap la sausngi la tep binda la sausngi kamat kan sasma pasniu binda kan sedon sma binda rada pi mau ia weng kotoka mau shipor kalangait hendre binda pan kala stang ban artatin uji sumud le kumno rada uwang kotoka mau pan kan sasma pait haga jingem jongi bun sin ngirungi ngate skem how ble shipor ship habang iban so ing mene ngingate gilon katoka jingate habang iban let pai halaki ing sempat ngistang ban artatin hato uble ulanem hato jisu unselenem kene khambala bakrau haga jingem jonga hato jisu ulanem ban pin kod yanga shipor haga jingem jongi ngingate thang shipor ngingate endangi yomad jinge biang ngistang ban artatin haga jingem jongi hato ngilong kum kamarta kumun kapara gideman khile elade gideman puson minta kasngi hato ngalong kum kamarta hoi teng ngadon ka jinget ka bakrau teng ngadon ka jinget ka bakrau henry nga kloi bantu jingkermen ru haga jingem jongi teng bon sin haga jingem jongi ngeit ibarang yong hoi nga ngeit how blay ngadon ka to ka jinget ka bakrau henry ngi barong gilong kibriu ki bakloi bantu jingkermen teng haga jingem jongi gilong kibriu ki bakloi bantu jingeit haga jingem jongi dena katagadau kamartaru kumba kamarta kala ong ngirungi artatin teng haga jingem jongi te kamarta kala ong kotrai kan sesma basniu minda dara ngi weng mau baru jisu la pai kumno ko uji sul ong aka hatto ngam shim ong hapi balara pingeit pin yoi ya ka boromu blai hatto ngam shim hong api rada pingeit pin yoi ya ka boromu blai rada pingeit pin yoi ya ka borom jong blai kito ke bangeit kin yomar shishaya ka borom jong blai kito ke bangeit how blai kin yomar ya ka jingdon jong blai rangar bar ki man la khleman kito ke bangeit skem kin yo pdiang ya jing kor jing kia med barmen sim habang idang shiminda ke mas bakoit bon ngor ki puri kedang shiminda ke mas bakoit nak online nak lesen nak ing kasem jongki lese don bon ngor ki bapang ki bashitom kedang shiminda ke mas bakoit nak hospital amar ki don bon jet ke jingpang jingshitom hapne ke to ke jingpang jingshitom chumpi hatopi kloi bantu jingermen hatopi kloi bantu jinget how jisu udang ong ye pi ibai pi minda gasngi omde tanga jingpang shitom ke to ki badang yo ma shubon ke jinge bar ke jinjara ke jingem chumpi radap katba pedang yaus ngominda ujisu udang ong ya pi ibai hatto ngam sim ong hapi radapi ngeit pin se yoi be ka borom ublai hatto ngakalam ong ya pi radapi ngeit pin se yoi ya ka borom jong ublai te hapne gena ke jingpang jingsitom jongi hapne ke jing e baro ngide ban don kato ka jinget ka bakrau ha ublai ngide ban don kato ka jinget ka bakrau ha ujisu but rada ublai yoi bang iron kato ka jinget ka bakrau ujisu un sakta yangi barngi barang en siu pediang ke jing ko jing hiam par habangi pole shushu yo sungele yoi kom ko param ujisu ula pen me pad ya ulasrus ujisu la pen me pad ya ulasrus bar ujisu ula kot dakasur kabajam ujisu long kumno ko lasrus tomino basisendon ngi yoi ulasrus ulame bar kito ke bale yoi kito kambala bakrau kila stang ban ngate kem how jisu kila ngate how jisu akabakut gospel ngelias kumno namar kata bon nakiju ke balaman bar kamariam bar ke bale yoi yakaba ujisu ulale kila ngate hau dari kata gadau ujisu ula sange mo kibur kilawan bar kila ong upar log jumpi upang ale wan ban pen kod ujisu kumno abshwa ujisu ula ong ap eda ula yap uji sulaban bali namar uji su kwaban le kane kambala bakrau balangba kato kambala bakrau bon ngor kiju kito ki bom ngeit ha ublei kelas tang ban ngeit komun ka para bai ha uji su kris langba ka gospel dagas ngi uji su udang hikayang ibai rada ngi ibai rada ngi ngeit skem ha ublei rada ngi don kato ka jingeit ka bakrau ha uji su sale yak kambala bakrau ha ka jingem jongi peit puson sapang ke jinge belada minda hatto ngalong ubriu hatto ngalong kabriu kaba kloi bantu jingermen haka jingem jonga
hatong galong ka beriu ka ba kloi bantu jingeit hau jisu hapdang ke jingpang jing sutom janga habang yoma subon ke jinge bar ke jinjara ke jingem janga hatong ka kloi bantu jinggermen kumba ka marta hato ngangeit tangsipor hato ngangeit halin par hato ngastang ban artatin biang tengdeng ngingeit hari katok nepor islang man artatin ujisu udang ong yang ibai what artatin hakabor jong blai what artatin hakabor jong jisu don ba ublai umlaban le haka jingem jongi ublai ulaban le nadong shodong ublai ulaban pin kodingi ublai ulaban le yakhamla bakhrawa ka jingem jongi tungin ngeit scam but kat bangedang simede kan ka mas bokir komon ko param tungin duwaina document sim tungin ka padi ujisu kutrai to pin roy yak jingei jonga ngaduna ka jingei teng artatin hoit ngait henry habang asam jinge haga jingem jonga kloi bandu jingermen bar ngastang ban artatin kumba ka marta kala artatin hame henry melahi kaya ngalang ba kosmeda ban ngait scam ko jisu ngait scam hame ngait haka bor jima ko jisu le khambala bakharao welcome juro ko para aitia bahara ke jingpang jiksutam jompi aitia bahara ke jingtumo jong binda haka madu jisu baduai na document sim adu ko duai ba ujisun kthaya pi bat pi bahara pe niyo pediang ke jingor ko jong ble halor jompi tongin duai na ke benda kane kan bang sim binda ekane ke mas bakoi ini ro ya jisu kres Semua bayang. Isim na kanambar lais pa andrupuay. Lais pa andrupuay. Ngangit hublay upa don ban. Nong tau ka bring bat ka candle. Ngangit ukun marbim jongi uji sukris lapun ya udau mensing rakana marite soki la shade ben shasa narna Tuhan ini kerpad ia ublay ukpa jongi ubalapha ia laukon ban ai biang hangi ia ka jingim ha umensim kejubab jongi kalong ngi kerpad ia me kutrai Ni kerpad me kutrai. Nagbantau pabu kucungi bishop cungi kilendo berkikat kesungi bahaga babut ya kenuksau jisu makiru kendub don kamensim skosnei hakanu kanu cing syam cing dinja ki beriu chungki bat bakin yale kat balaban pincem ya ki ngikir pada me kutrai ngikir pad ia me kutrai nagbanta kan ikarempe kristan chungi pakajing I pasungur markaliang kan dublaban pin longkum kawai kaying kasem kaying hakabau trai jisu unwan skobhaman katayo
hagi jing le niam ngi kerpada mi ko try ngi kerpad ia me ko try Nakam tai iwai pa iwai nangi bangin dup snoto kumlo umensim hapok jongi ulong ka jing im jongi pat pa klem mau umdon ai kabashang dor ngi kerpada me ko try ngi kerpad ia me ko try Nakita kito ki bansa yap pada kabab kela kabembot nakipop kindup IT hala kamensim hala upa takabasanya hakajing isnai jang u ikat pada mego try ngi kerpad ia me ko try Nakamta ki breu baro ki basham jinjar hakane ka khilmat bakin tu buat jengkel tengen nau res klem da arta tin ya kajing e ublai ngi kerpat eme ko try ia me ko try jar jar menda hapo ga donor jongi tungna itia bar ki begi begi jing tumur hakmaro jisu hakane khilmat tungkan mau ya kita ya balapan jing dawai jing yarap nangi ibai pa ibai kam kerpang tungai dawai nak benda baro ki bapang ki basitom hakane ke por tungan kerpad ya jisu ban kthaya ki ibai pa ibai khnamba ki niyo khloi ka jing kor jing kia med barmen sim tungan dawai nak benda kitu ki bariu ki bala stang bandu jing kermen mar kitu ki bala stang bandu jingait hau ble hau jisu namar ki pang namar ki shitom namar ki yoma shumon ki jinge ha ka jingem jongki hakane ke por tungan dawai nak benda jongki ibai pa ibai ai ba kin stang ban ngait kem ai ba kin ngait ba ublei ulaban le na dong shadong ublei ulaba ula ban pen ko yaki ublei ulaban pen kala yaka jingem jongki tungan dawai nak benda alade hakane khlimat lang ukumbang liu sulang ba gospel mendang uji surang hikai yang ibai pa ibai ban ngait kem bon sin haka jingem jongi ngiru ngi kloi bantu jingkermen ngiru ngi kloi bantu jingait hau blei tungan kerpadi uji subani rap yangi ai ba ngi barom ngin yo katoka jinga yei jonga jingait haka jingem jongi tungi duairu nak benda ka paris jongi nak benda baro ke balang snong jonga ke paris jongi kam kerpang tungi duai nak benda kita kena ke benda kita ke benda kena ke hak retreat hak nong temai or kumjur tungi duai nak benda ke retreat center jongi kam kerpang kita ke benda ke retreat hangne ai ba kita ke balawan kin yo ma shisha ke jing don jung boleh hak jingem jongki ai ba kin yo pediang ke jing ko jing kia med barman sim kokpa ngi ai ngu yeme pamela pha ilau kun ujisu ban ai biang hangi ya ka jingim umen sim ai ba ka jing kuslai jongi ha ka jingim kan lo ka jing torwa jongi hame but ai ba ka jing don ukun jongme kan pentengan yangi hakano kano ka jing kuslai naba ulong ka jingim bar ka jingme pat jongi ma u uba senshar bad me junom la junom nabar lai spanya bukandai lai spanya bukandai yupu batlem med ukun ubalaknya cinterwa ai muhamim blay ba imbad ba shisha diang na marka pop kasan diang na malba ya don lang kiriungan Kristan baro badanggim Lano kanentoy
bên kênh chiều ai nghìn slot you riu bật thề bàn đu phong cả chim lấm lên ra chinh cùn qua bát bật thề phong cả chim bông bút chinh lên Priang cô trai bát tuôn cả chinh na bagi lewat Saben mau cinta si tong Pajing ya punong siu spa Hidan mau garbi bakun Apostol batiriu kun Ching ai ti Wangi terwa lembat kimi Kamis ngau pa Kinyasa Pajing isne Riu popas laperte तो दुआई को परा बागा जिंकने जंगा बाट जुम्पी खलों का बपड़ियां हुन हा उबले युक्पा बड़न बोर बारो Jampi Nabun dalazai roburom keting jambu Kejimentoy ngi berkebelang beku jambu berakawai तो संगाप यंगी को बले बड़न बोर बारो बाट तो आई बा की शक्री जुमे हकीबा मेला बसियाप हकी जिंगी खाई जंगा जिंगे Kristan kini yo jing pen koid daga jing trei kam jonga nega jing kenia dau Kris utrai jongi Amen utrai undon ringkard bat pi to kinti wala kidhonut tongnai ngu ya utrai ublei jongi da shisha kalonga basong hog bar kabadai kadai ti jungi barga jing pani miyangi haman la kapor barga jakha ban aingu yame ko kanran ko khapa khoid khoble badan bor bad bam chugot namar daga jing sha jingit jongkamet me pindu bor yaki jing mlen basniyu jongi bat makin tiu sha jarong yaki jingmut jongi dakaba me ai yaka hok sot bat ki bai nong jongkam langba utrai jongi uji sukres langba jongo ki angel ki yaro yaka borom jome ki hima ki dem mane bar ki bor ki kniu hakmar jome kabneng bar ki bor kabneng bar ki sarap hi bala karku ki iya mane lang daga jingkamen ngi kerpan ai ba ki sur jongiru kin iya so bar ka jongi kadbangi penbana daga jingyero bas ngaurit Ubakut utrai ublei kipai Deng betei sawara kaburom jongmi Hosana, Hosana Kurwai ublei shajrom Hosana ublei jumnom Enyaroi ubawat Hakak keteng utrai Neng betei sawara kaburom jongmi Hosana, Hosana Torwai ublei shajrom Hosana ublei jumnom ko haman ko para hakane khle mar sashi sin renggar baru ni ko bar kane ka wain tunganai ti bar ki jing tumo jungi hak maru jisu kat bau jisun pen khla yone ko bar ka wain kum ka met bar ka snam jungu tunga duaing ai ba ujisu un pen khla ya ka donor jungi bar ka jingim jungi iwei pa iwei da shisha
melo ngobak kuit kutrai katumai jangka jing kuit baro namar katang ikerpat iame topin kuit pen kentang ikene jing terwa jongi dakaba phaya umen sim jongme kumga umjer halor jongki bakin dop klalong yangi kamet barkasnam jongutrai jongi u Jesus Christ hakapor baladino ya u badala kamon ngobha ula pediang ya gajing shashitom ula shim ya upu badakaba aingu yame ula kedia ya u bad ula ai halake sendran uong to shim batobang nakane pi baro namar kane kalong kamet junga ya kaba NIT nakabanta jumpi haka jugurukom endalala ia bang ula shim ia kakuri badakaba aingu biang yame ula ayaka halake senran uong to shim barto di nakane pi baro namar kane kelong kakuri jonga snam jonga jonga jutam bathamai bad bam chukut ia kaba en penme nakabanta jumpi bad nakabanta ki babun nakabenta ka jing map ia ki pop tole ia kane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing e Jing ya jong me ko trai ban hi pla ya ka jing mi pa jong me hanu ba men dawan hanu ba men dawan namar katang ikiba penmen thai ga jingya bad ga jingmi pat jungu ngi terwa hame kutrai yok po janga jingim bad ya ka khuri janga jing penim ngi da aingu aidam namar malen nyaw yangi kibabit ban yang hakmar jungme bad ban shakri yame da kabas ngoret ngi karpad yame bangi kiba yebenta hakamet barkas namu kris ngilong kibala penyat likabai da umen sim bakhoid token maw kutrai kabalang jungme kabala priang hasutla ke perthai barto penjanai yakha jingid ringat badu leo ukpa bakhoid jongi wilbert marvain bishop jongi bad baro ke lingdo bad kerunium token mawlam ro yakhin ki para shinrang barkin thai ki bala iyo tiada ka bakarman yaga jingme pan bad ya baro ki bala khlad no haga jingis nei jongme top diang yaki shaga jing shai kakmar jongme to isne yangi baro ngikar phadiame barangar bar kamaria te sude bakhoid kakme jongoblai u joseph bakhoid kurim jongkha ki apostol bakhoid u francis de sales bakhoid barbaro kre khoid ki bala pensgo bhayame pateng la pateng ngindop long ki babit bani benthalem haga jingim bam chukut bar bangin yaro bar pindon burom yame dau kun jongme u Jesus Christ dau lembad u bad hau kan long hamay ublay ukpa badan bor haga jingelong kamay jungomen sim bakhoid baro kaburom badaga jingero junom la junom kumbala hukum yang ida unong penim bada kumbala hikayangi da kaktin blay nginud ban ong kok pa jongi ubaha beneng kan long ka bakhoid ka kerteng jome kan wan ka hima jome kan long ka mon jome ha ka kindau kumbaha beneng to yang ngi minta ka jumbam jongi kubala gasni patoma yang ye garing kan jongi kumbang ngi ma ke balai snu yang ngi badwat yalam yang ngi shaka jing pen shoim pelai ngi nakabas niyo to pelai yang ngi kerpad ku trai nak jing sniyo baro ha ka jing spon jongme to ai jing suk jing sign hakis ngi jongi
krang bar ka jing arab ka jing is nei jong me ngin light barabor na ka pop bar ngin ye jingar na ka jin jin jar baro kat bang dang ap khmile de jing kerman ba khoit bar ka jing wan part jong nong penim jongi u Jesus Christ Nama kajong me kalong ke hima, kajong me kabar berkaburam, chunam lai chunam. Kutrai Jesus Christ me ubala ong hakia pastol jong me ka jing suk nga I happy ka jing suk jonga nga I happy wat peit yaki pop jongi hedra ka jinge jonga balang jong me bad ha ka jing bon jong me to ya ka jing suk bar ka jinge tele khawai katkum come on jong me mame uba im bad ba sinshar junom la junom Amen. ka jing sukutrai kandon barabor rengkhat bad phi to ga terbe ka jing suk ibe ha ibe pat hak me yukon lang broad jongo blay hak me bakit no yaki pop jonga parthe sukitoy ki bala khot saga jing khawai jongo kon lang broad Nambar arspa. Arspa. Ladangi bam yutrai, tadi dia utrai, kunang trai barong gilong, paginim kung mau, paginim kung mau, sing shisha ngap kani ka hukum syauk balen ba jonga jingkawai ka jingin yang kamet bat kasnam lebatu ken mau yana kahukum om utrai kerpanya pingan ai it kumbang ai japi daring kadang kinsati bagilong kinong bud ba ijonga jingkawai ka jingin rasyak slat la pertai longgadat ka ba syaigdan ka jing suk ka chonga ya pika ben lai
ching ben ba ching in un wan sa hai chong a ta ching im ba tham mai ngan sa im man ka por ba tuangan oi syame ladangi bam yutrai banyi dia utrai kum utrai baro ginlong bangin im kum mau bangin im kum mau ching shi sha ka bang mayang utrai ong yangi ngap kani ka hukum sya upaleng ba chonga ching kawai ka ching is yang kame bat kasnam lewat tuken mau yana. Inchim na kasla shispan rupusan sobhai adam kasiu. Kumensi mukris tupun kujanga kumet ukris tupun iminga kusma mukris umna kurung kris sajanga kuji syala banyak kris tupun kanyanga kuji subha kusishkoringa apo washimok chikme kai ngani washayanga baklato nabi namun shunuman kadayanga kasmir kashnyam kodanga Patong iman syami, berkat berkun syumi, angkubero emi, shinam majnum amin. Hakmi koji suba Hak kiamba, ngadem pruk majnumi, raj krang sunan nagamasir jama. Jagoan kamaremi, memensyam berkun syama, el sisong im choka chikej, pachigarmen baga chikej, mereka baga chikusai bishisya, nam lagi po, patumang siya pandai prano, tanpa hola dehi, daw chikej pasiliw. Kasla shispa iway kajing duain kabanta gilindo jungi ko jisu to pe kajing si e jong gilindo benda bagi kajing sirkan bakut na kajing Masyai kunti lechugi kin bitigin Warai kajing kunti to pinjim Pagisaw karang dan sum kodok jungi Tori koi ki dan jungi Namar ki dan kajing dapating Jom jangan dap pernah jadi, to
tong ini duai. Ngi kerpar ko blai badan bor barong ba en new yangi barabor hapdeng ki dekhod jonguta uba ia kamet barkasnam jongu ngi ia bam ia sip uba im badsen shar junom la junom utrai undon ring card bad phi nguye kli juman pedang ki jengker ko jong utrai halor jumpi to kerko utrai ye ki pait jome ki batrang ye ka jinga ye jonga jing is nei jome but to ai ba ye kata kaba ngi ki angnot daga jing persat men sim jome kin yo pediang ru naga jing bon jome daw kris utrai jongi bad ka jingker ko jongo belai kan man halor jumpi ukpa badu khon badu men sim bakoin Toleit suk badi roya utrai daka jingim jongpi. Lama usim ding namaya kayeng tengshan badan jingim namar jongi ula syayap pada jingyap ngandup yoim halo ding na usung buduk lakrung laplik kami wadud basam baglegitut umsau kapo bandung satku Kaburam upabro kun ram simbukoi. Barang pun cinta bersama cinamane Kurunur pitam jisi. terus nengi Mariak no erap jigi ki Kristan. Tuhan minta Tagat tag pau. Ene roi trajis kris. cinam la cinam